khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. One, one, one. One, eh, re. One, one. I'm not. Haduh 16 ngut ki briew ba don bynta ha ka kam pynïaid ïa ki kam awria kynthup ki thei die met ki la shah rah noh ha ki pulit ka East Khasi Hills ha ka jingkhynra kaba la pynlong ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ ha Shillong. Ïa kane ka jingkhynra la pynlong ha ka por 11 shiteng mynmiet ha ki thaiñ Police Bazar, Presbyterian Church Police Bazar, IGP Point bad kiwei ki jaka ba marjan, bad la ïalam ïa ka da u Additional SP Traffic Lavish Garg IPS bad u SDPO ka Pynursla u Bah W Wanswet MPS, nalor kiwei ki ophisar ki jaka, na kaba ki pulit ki la ju ïoh ka jingujor na ki riew paidbah kaba la pynthut bad pynwit ruh ïa ka leit ka wan. Ha ka kyrwoh khubor ba la pyllait, u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District u Bah Vivek Syiem u la pyntip ba ki pulit ki la ïoh pdiang ïa ka jingujor ba man ka por na ki riew paidbah halor ki kam jakhlia, ka jingïatyrwa leh kam awria bad ka jingpynthut ïa ki paidbah da ki thei die met. U SP u la ïathuh ba ha ka jingkhynra la ïohi ïa ki thei die met kiba ïaid tyrwa ïa lade sha ki nongïaid nongïeng, pynidak ban leh kam awria bad pyrshang ban khring ïa ki shynrang kaba pyni sait met, pynthut ïa ki riew paidbah bad ktah ruh ïa ka jinglong kyntang jong ki jaka lehniam ba marjan bad ki jaka paidbah ba kongsan. Shuh shuh na ka liang u SP u la pyntip ba ïa kine ki 16 ngut la rah noh sha thanat bad la register case ïa ki hapoh ka kyndon 110 jong ka Meghalaya Police Act. Lah ruh ban pynkynmaw ba dang ha ka taïew ba khatduh jong u bnai ba la lah, ki pulit haba pynlong ïa ka jingkhynra ha ki bynta jong ka Shillong ki la rah ïa ki 16 ngut ba kynthup ïa ki saw ngut ki PIM ne ki agent, ki briew kiba ïa pynbeit bad ki nongleh kam awria. Parties सावधान। Parties विश्राम। Very good evening to everyone. As you all know, we are gathered here to do a vice raid on sex workers. आप सबको पता है, शिलोंग में sex workers का बहुत issue है। हम सब ने रास्ते में आते जाते देखा है। And ये लोग, apart from public nuisance, it's also health nuisance. All of you know, Shillong में HIV की cases, AIDS की cases बहुत increase हो रही हैं, right? It is affecting the youth of Shillong, the youth of Meghalaya. It is affecting minor children also, and hence a need was felt, एक ज़रूरत महसूस किया गया था इन लोगों पे check करने के लिए, इन लोगों पे लगाम लगाने के लिए। Last time also, 2 weeks back, there was an operation which was done very successfully, in which 12 sex workers were caught and four pimps were caught. They had to be released on certain grounds, and अब ये पाया गया है कि वो लोग ये same चीज़ दोबारा कर रहे हैं। उन लोगों को पकड़ा गया था, छोड़ा गया, and वो लोग अब ये same चीज़ दोबारा कर रहे हैं, ठीक है? And it is creating a lot of problem. इसलिए for today, our main objective is कि जो sex workers वहाँ पे अपना dealing कर रहे हैं, जो pimps इन sex workers को solicit कर रहे हैं, transaction कर रहे हैं, उन लोगों को पकड़ के लेके आना है। Understood? Yes, sir. आप में से कितने लोग last time operation में, raid operation में involved थे? हाथ खड़ा कर सकते हैं? How many of you were involved last time in this operation? जो लोग last time involved थे, आप लोग अपनी तरफ से कुछ suggestion देना चाहते हो, कुछ advice देना चाहते हो, कुछ ऐसी चीज़ जो आपको लगे हम improve कर सकते हैं? Of all those who were involved last time and जिन लोगों ने अभी तक नहीं share किया है, कोई भी बोल सकता है यहाँ पे, doesn't matter आपका क्या rank है, क्या है। अगर आप लोग involved थे, आपको लगता है कोई चीज़ कमी थी, कोई चीज़ गलत था, आप, which you have to remember for your own safety and welfare. These sex workers and pimps, they might be carrying syringes. हो सकता है इनके पास injections हो, ठीक है? तो जब आप लोग इन्हें पकड़ रहा है, especially the WPCs, be a little careful. तो ये मत कीजिए, इन्हें अपने pocket के पास या इधर से मत पकड़िए, shoulder से पकड़िए, ठीक है ना? क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं होगा। हाथ से यहाँ से पकड़ लीजिए, यहाँ पे कुछ नहीं होगा। Don't try to touch on their pockets. हो सकता है pocket में कुछ ना कुछ हो। So be a little careful, ठीक है ना? We have to be careful for our own safety. So be careful of the syringes, ठीक है ना? अगर आपको जरूरत पड़ रहा है, कोई भाग रहा है, you have the permission to use lathi on their feet, ठीक है? डरना नहीं है, लाठी यूज कर सकते हो, उनके पैरों पे थोड़ा सा यूज कर सकते हो लाठी, अगर कोई रन कर रहा है, ठीक है? Minimum touch and try to use the equipment, the lathis which you have to restrain them, ठीक है? But you also have to be careful regarding any syringes or something which they might be. Also, who is making the video? ठीक है, team A, team B में, टीम बी। कितना टीम कौन सा दूसरी? B, B, team C, ठीक है? Team C, team A, team B, team C। Team C, IGP, IGP, SP office। Okay, team B आप आएगा असेंबली की तरफ से कॉर्डन करके। टीम ए जाएगा डायरेक्ट टीवी से पेगासस की तरफ। समझ गए ना? आप जाएगा असेंबली का पीछे। Biang beit.